Jiruai sedang masuk ke nomor lai sepak lai kusah. Lai sepak lai kusah. Hakakateng pa berukun bermensem bakoid. Amen. Kajing ejong try jing yu Jesus Christ bad kajing ejong oblay lambat kajing selog jong mensem bakoid kendan rengkat bad pi baro. Kohan men kopara how try Jesus Christ hakane kasngi lengba kajing pulai kemenengkong na ke kitab Exodus Ublay try kan rat utrai jungi upan kan mau yang ayapi ya ki hukum ki baul ai hangi ublay ai ngi ki spotli ki hukum den mata kadau ha kan ekasngi utrai kwa yang ayapi bangin pej bangin kemi hadu kano ken ngiri ngi sumar ngi em yala ka jong ka jeng em kat kum kine ki hukum ki ba ublay la ai hangi ki ba ublay ulabu ha po kabalang ka jungi dan mata kadau ha kene kelimat jar-jar ha kadanut ke jungpi pej yalade hato mapi kum ki hep ki baret mapi kum ki kimi ki kpa mapi kum ki rangba kum ki samla pi la im nam yala ka jong ka jeng em kat kum kine ki hukum ki bau bleul ai bayole se ha ka jeng em ka junga ka jungpi bun sen wala da ngitep wala da ngilala lendet ya kine ki hukum ki jong blai han re ngim patiau ya ki ngitep bangidai ban em ka jing em ka jungi kat kum ka jing hikai ka bau blai lai han re ngile persha ngipen khain persha ya kine ki hukum ki ba blai lai den mata kadau ha kana ka step habang iwan ban terwai kana ka mas ka bakhoj habang iwan ban ra habang iwan ban bu ya ki jing duai ka jungi hakmat blai try kan rat token ngin pan map no try kenang mau try un map kenang mau try un side no ya ki pop jongi baro bad kane ka jing duai ka jungi kan long mapriang hun khmat blai kupa te kumta ko han men ko para ko hep ko beret ngin skripsi ya lagi jong ki pop
ngin ko slaya lagi jong ki pop ban ngin pan map no trai leng ba ka jing duai ka jungi nga phla hau blei badan bor baro badia pi ko han men ko para bang la le pop shubune da ki jing perkhat da ki tin da ki kam da ki jing lek let da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakrau e jonga namar kata ngakarpa di kamaria bakhoj kabaisa kathei soti ya ke angel bat kiri khoj pada pi ko hanmen ko para banduai na ka banta junga how try you blay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bam jukut amen Try to ease dongin ya duai ko blay ko thame jong baro ka jing isnei bad baro ka jing baha me ubalahi kai ba ga jing sha jing it ka jing duai ba ga jing ai isnei kin wanra jing pan khia na ki pop to pe isnei ya ka ne ka jing phla jongi ki ba pan red yala de ba yangi ki balapan rem da ga jing tip lem jongi en pan yang barabor da ga jing isnei jong me daw trai jing Jesus Christ ukon jong me we mar ba san sha rain card bad me ha ga jing yalong ka we jong omen sim ba khoj ublay junam la junam amen Kajung puli na kitab Exodus kalnang arpaw dukat iway dukat niyo. Hakitu kisngi ublay la ay kinahikum uang. Ngalong utray ublay siyong pi upawan lam ipi nari Egypt na kaying kachinglong maraw. Pinom niyo kiway pat kiblay lat nga. Pinom tao na kabantay lati yakadur blay tao lani kadur siyang kaay kabadon habaneng shalor. Lani kabadon hakandaw siya po. Lani kabadon haka hapok kandaw. Pinom dem haki, lani mani haki. Nabanga utray ublay jong pi, ngalong ublay ubabiriang. Uba penstom ki kambaman jong kikpa halor kikun hapadeng. Kapateng kabalay pat kabasaw jong kitu kiba isi anga. Hendray uba panpaw kajing isnay haki hajar na kitu kiba it anga. Pat kibarakhe ka hukum jonga. Pinom kren thala ka kerteng utray ublay jong pi, nabaw utray on pelat pop, uba la kren thala ka kerteng jong u. Tukan mau ka sngi sabat ban rakhe khoj aka, hendriu sngi pentray pen kata, pat pin omle ka kam jong pi baro.
Hendai kasih ke bahnyau jang kasih ke bahnyau kalong ke sabat hau trai ublei jong pi. Hakata kasih penam trai kanu kanu kakam. Mapi neu kun jong pi, neka kun jong pi, neu chakri jong pi, neka chakri jong pi, neka jinri jong pi, neu unong jong basa ubadon hayeng jong pi. Naba ki hinri usngi utrai ula thau ya kabeneng ka khendau. Ya ka duriau bade ki e baro ki badon haka. Bat ula shong that ya kasngi ke bahnyau. Ti kumta utrai ula kurkhui kasngi sabat, walapan kertang khut ya ka. Tu burom ya lau kpab ala ka kimi, papindup im slam hari hakari pau trai ublei jong pi ula aya pi. Pin om penyap, pin om klim, pin om tu, pin om sakhi lam le ya lau para marjan. Pin om ikwa ka yeng upara marjan jong pi. Pin om ikwa ka tanga upara marjan jong pi. Neu chakri jong pi, ne ka chakri jong u, neu masi dap jong u, ne ka kada jong u. Nia ke e ke badai ke jong upara marjan jong pi. Kaktin jong utrai. Isongo yau play. Asam kat kendai nomor henreus pa kendai puwe. Henreus pa kendai puwe. Inruai ke antifon ke basau. Kidikat nyau pra terter. Henreus pa kendai puwe. Antifon basau. Dekat nyau pra terter. Kibadai hukum mutra. Iben kemendon ujongi. Ka aju try ka bajanai. Hukum
kajing pulay baar, kajing pulay na kachiti banakong upalus bakuj, siya ki Kristan hakorin. Ko para, ki Ju ki dawa, ya ki kampala, bat ki krek bat ki wat, ya kajing stad. Hendai ngite ngiyalap ya ukris balasaan pana, kabalong kajing tot ay ki Ju, bat kajing bet ya ki jintil. Hendai ya kito ya ki balakot, bat Ju bat krek, ukris ulong kabor ublay, bat kajing stad ublay. Naba kajing bet jong ublay, kakam stad ban ya ki breu, bat kajing telo jong ublay, kakam klain ban ya ki breu. Kaktin jong utray, Isongo ihau blay. Ya royu tran, Ukris Jesus, yang jalan surga gospel bukan rat belong sisiau nong penim ka percay. Alam sayang ay kene kau jingin, bagan nom transfer. Ya royu tran, Ukris Jesus, yang jalan surga gospel. Utrai non rengkat bat pi, rengkat bat piru, kajing pule naga gospel bakut kat kum uyanis, kaburama me ko try. Kapaskha jong kiju kalajan baru Jesu lalai cha Jerusalem ha ka temple ulalabi ki breu ki bayadi masi bad ki blang bad paro bad ya ki ba ya pen pisa tengka ba ki yashong hala ki mit ulashna sumbuk da ki telai bad ulabe ya ki baro na ka temple bad blang bad masi ulate pashat ya ki pisa jong ki nong ya pen badul apen kela kongpong ya ki mit jongki badul ong ha kito ki bayadi paro ra bak ya ki nangne pimdai ban pelong ya ka ying ukpa junga ka jaka yeu kisun ran jung u kilaikan mau ya ka ba latho ka jing i chirham ya ka ying jong me kan bamdu yanga te ki ju kilong ho ka e kadak medan ban pani yangi ba medan bor ban le ya kane ujisu la jubab yaki hapan pra ya kane ka temple bad hapo laisngi ngan pan yang biang yaka nang cha kiju kilong kala shimpor saupo hendrus nem ban te ya kane ka temple bad mepat men pan yang yaka hapo laisngi henry ula kren sapang ke temple jong ka met jong u kumcha haba la penmi pa di u na kibayap kisan ran jong u kilakan mau ba ula dep ong ya kane te kilanget ya ke jento ba ya ketin ke ba u Jesu ula kren men ba ula don ha Jerusalem ha ke jingkwai paskha bun kilanget ha ka kerteng jong u namar ba kilayoi ya ki kampala ba ulale Henry Jesu halade shania yaki namar latep ha ya ki breu baro bad shamdon kam yano ban yato sapang ubreu namar hi utep lepa ya kata kabadon ha ubreu ka gospel utrai Kaji ya roya me ko quiz ko hanmen ko para ngako aban bu ko we ke jingkeli khamat jungpi pila ban jawab kalong ke basuk bha
balai pi le chayo balai ngi le chayo man katayo yo le se man kasngi don na pedeng jungi ki balai chayo balai pi le chayo balai imei pa jung pi ki le chayo na jibabre balai pi le chayo cái đau cái bắp long ye phi bà đi mày pa bà đi ngi baro ki briu ban le sayo le thit jing thit ya ki tiar ki bangi pedon kam haying ki bangi pedon kam ha ka jing im shimet ngi le sayo ban le di ya ki tiar ki bangi don haying ko bangi ong ki briu ki bale business ki le sayo ban ya le pen le di gitiar yo pisa wanra pisa saying le business le ditiar nang ta don ro gibreu ki balai sayeu ban le tu don gibreu ki balai sayeu ban le tu don pat gibreu na pedeng jungi ki le sayeu ban le yat kai le pet kai le chong kai hayeu don gibreu na pedeng jungi habangi le sayeu ki le tang ban yakendu parlak tang ban ikendu parlok habaki poi hayeu ki syongkai ban ki parlok ke jengki ki penlo dia kapor ke jengki habaya kren ya khanakai ya ki kam perthei kam ying ya ki kam lorni bat ki sepang ke jeng em lade sepang ke jeng em jong ki wei kine ki dau ki ba penlong yanga badia pi badyangi ki bru baro hi ban le sayeu kine ki dau ki bangi le sayeu lada pimtip mentai pilatip ngathrai denemแต่พอพิเลเชียวเลยตั้งนักกินกิดาวมั้งตั้งนักกินกิดาวบางงานมาพี่งี้ฮับันเลยเชียวนังจ้าปัดสักเวก็จึงกลิงเอากับบันบัวขมาจงพีก็ไอ้งี้ยอีเนจายูหายยวก็ไอ้กับบางงี้ยอีหายยวฮับังงี้เลยเชียวก็ไอ้พี่หายยวก็ไอ้พี่ลับก็ไอ้พี่เชมฮับพิเลเชียวdan mai jubab kumong mene ngiyoi ka khayi ka pateng ngiyoi ka kren ka khana hanrei nga ko banong hang ne ngile chayeu tang ban penhun ya ka jingkwa bamarwei junga ngale chayeu tang ban penhun ya ka jingdon kam jong kaying kasam ka junga kane ka e ka baja hayeu nang ta pat ngile chayeu habang ile sayeu ngiyoi kadon ka jing yamai kadon ka jing yasho kadon ka jing klumar kadon ka jing yabushni baro kine ki jing jiang ilaban yoi habang ile hayeu balai tang nakawai ka daw namar ba ka jing khwan lade namar ba ngakwa ban ponhun ngakwa ban penyo ya ka jing don kam junga kine ki jing jia ba pher ki jia hayeu kine ki jing jia ki bang yoi ki bajia hayeu kohan men ko para ko samla bat ko hep ko baret ka e ka bang ko aban buak ma jung pi habang keli ya kine gi jingkeli habang gi jubab ya kine gi jingkeli ka dei kane ha to kine gi ju gi jingjia kimjia se yanga badia pi habang iwan haying mane habang iwan rung hapo ka ying khut kentang ka jung blei ha to kine kimjia se lani hapo ka balang ka jungi kadai ka balang kadai ka wei ka temple ka bau bleu shong om dai tang ha ka ne ka ying mene hato kine ke jingjia kimjia se hapo ka balang ka jungi kijia kine ke ju ke jingjia ki bajia hayeu ki jia ki urlong hapo ka ying mene jungi hapo ka balang ka jungi hapo ka ying ka sem ka jungi ha ka jing em bamarwei jonga ba jong pi kine ki jia barakhot ngimla banong ba kimjia em ki jia ki don ki urlong ha kaying mene jungi habang iwan rong hayi mene habang idon hapo ka balang jungi habang idon hapo ka pares ke jungi habang idon hapo ka ying kasem ke jungi ha ka jungi imba marwe jungi baro kine ki jia ko hanmen ko para den mata kadau ha kane ke ngiu jisu pen kan mau yang abade pi ba kine kim dei ken banjia ha ka jing im ka jungi habang ile saying mene om dei bangalej ban thit om dei bangalej ban shongkai om dei bangalej ban le business om dei bangalej ban yakandu parlok
om dai bangalej ban pekai kini kim dai banja habangi wan rung ha kaying khoj ikan tang ka jung blai kini kim dai banja ha ka jung em ba marwei junga ki jung ya sho ka jung ya dat ka jung ya mai ka jung ya thok ka jung syukur ka jung tu kam dai bandan hapo kaying meni kam dai bandan hapo ka balang kam dai bandan hapo kaying ka sam ka junga ka jung pi kam dai bandan kam dai banja ha ka jung em ba marwei junga ba jung pi kanai ka ba u Jisu hikai yanga ba de pi kumno Jisu le habau kwa ban pen khui no ne ban weng no ya kito ki jing la ne ki jing jia ki ba jia hayo hapo ka temple ka jung hapo ka ying mene ne hapo ka temple ngiyo i bau Jisu mandagas ngi urung ha ka temple habau rong ha ka temple yo i baro ki ne ki jing jia ki ba jia hayo kebangi le hayo ki jia ha ka temple ki jia hapo ka ying mene dai mata kadau mar senreng uyo i yakine ke jingja badu Jisu udon ka jing sngu se udon ka jing sngu diau udon ka jing kuslai udon ka jing perkat nam balai namar ba u Jisu u tip ba kane ka temple ka dai ka jaka ka bakhut ka jaka ka bakentang kane ka dai ka jaka shong jong ublei ka ying ka jong ublei kane ka dai ka jaka ba manga mapingi dai banwan duai kane ka jaka ka dai banga mapingi wan ban rung ban mane yo blei dai na mata kadau udon ka jing susi udon ka jing sneu diau namar ba usnut ho ka ei ka balaja ha ka temple kalong ka bomdei den mata kadau da ka jing dom ka jing u yo le se mata ka sngi u shem yo tolai usna shabuk padule kamno u belot ya kito kinong di kinong khayi kinong pateng ki ba le business ha ka temple ka jung ha ka temple om dai tang kata u pen kelalot ya kimit ya kitiar ya kipisa ki tengka ya baro kito kitiar ki badan ha ki ba ki penlong yeu ha ka temple ka jung u belot u pen kelalot u pen jotlot ya kito barok khoj ko han men ko para kumong mene kine kim dei banja ha ka jung em ka jung ka jung pi ngite ba manta ngidon ha ka por jong ka ayom lan ka de ka por ka ba manga ma pingi dei ban le haladi ya kini ki bau Jisu le manta ka sngi ha ka temple wan abau Jisu wan rung ha ka ying ka sam jung pi unwan ban be ya kiksut wan ab yo Jisu ban wan ban pen kala ya kimit ki ba pidon ha po ka ying ka sam ka jung pi wadabo Jisu wan rong ha kadonot jung pi unwan ban pen khoj ya kito ki jingmong jung pi wadab lada pi ab hado bo Jisu wan rong ule kumbale mata ka sing ka temple kanja ka jing jia ka basongsi ha ka jing im ka junga ba jung pi marwei ha ka jing im jong ka ying ka sem ka jungi ha ka jing long jong ka balang jong ka paris ka jungi ngim de ban ab ko han men ko para hadu ka ne khlimat ka bo Jisu daladehi unwan rong ngitip ladau Jisu wan rung kemo menekan saja ka jing ngusik thang ka bamanga mapi ngim laban yomat ka bang ngim laban pediang yo lesi ha ka jing em ka jungi ka bang ngim laban lai daleleru ladangi abadu ka klimat ka bau Jisu wan hanrei Jisu kren yang abadi pi upasiau yang abadi pi ngidei ken bandon kata ka jing kela ngidei ken ban ino ngidei no ban bread no daladi ya kito kipisa kitengka ya kito ki tiar ki bangi penlong yau ha kaying khut kaying kentang ka jungu ha kaying ka sem ka jungi ha ka jung em pamarwe jungi ka e ka bangko amanong yepi ha kana khlemat ko habret ko mai ko pa ko hanmen ko para kadai gane ke e ka ta ka pisa ka tengka ka ba ngi penlong yeu ha ka ying khut kentang ka jung blai ha ka ying ka sem ka jungi ha ka balang ka jungi ha ka jung em pamarwe jungi kidai ki pop ki sang ki junga ka jung pi kidai ki jung duna breu junga bat jung pi kidai ki jung auria junga bat jung pi kidai ki jung sarong junga bat jung pi baro ki pop ki sang ki bangile kidai kita ki pisa ki tengka kidai kita ki masi ki belang kidai kita ki paro kidai kita ki mit ki bau Jisu upen kelak hongpong kita ki breu ki bau Jisu be kine kine baro kita ko han men ko para ko heb ko beret han rangi i bau Jisu menta ha bau rong ha ka temple
ukwa ken ban penkhut ya ka jing im ba marwei junga ba jung phi ukwa ban penkhut ya ka balang ga jungi ukwa ban penkhut ya ka yeng ka sem ga junga ga jung phi kumbau Paulus ba khu yuang ha ka sithi banengkong jungu saki korin ha ka lanong ka balai de khat han reu khat nyo tet khat reu khat nyo ong wong komno ba manga ma phi ka danot ka junga ga jung phi ka jing im ka junga ga jung phi ka dei ka jaka song jong men sim ba khut ka dei ka temple jong oblei ngi dei ka temple jong oblei ka ying mane ka dei ka jaka song jong oblei ka ying ka sam junga jung phi ka dei ka ying song jong oblei ka donut junga jung phi ka balang ka junga ka jung phi ka dei ka ying song ne jong oblei ka dei ka temple jong oblei den mata ka daw ngi hap keng ban pan khoi dalade kumau mane ngim dei ban a ba do bo jisu wan rung hakano kurkom ko hanmen ko parangi habat pan khoi ya ka ne ka temple ka jong oblei hakano kurkom keng habat pan khoi ya ka ne ka ying song ne jong oblei da ka ba ngi duai da ki jing duai jong abat jong phi ngi haban pan khoj ngi laban pan khoj ya ka ne ka temple da ka ba ngi le ki kam ki ba ha ka jing em jong a jong phi man ka sngi man ka klimat man ka por abang ngi le ki kam ba ngi pan khoj ya ka temple ngi pan khoj ya ka ne ka yeu ya ka yeu ka bang ngi lapan long ha ka danut ha ka balang ha ka ying khoj yi kentang ka jong blai da ki kam ki ba ki mangi le da ka jing ya map jong aba jong pi mar ka liang da ka jing su jumot jong aba jong pi mar ka liang ngila ban weng no ngila ban bread no ngila ban pan khuj no ya kine ke jing ja ba pher ha ka temple ka jong blai ha ka danot ka jungi ha ka yeng ka sem ka junga ka jong pi da ka bang ya i mar ka liang da ka bang kloi ban kner ki kti haba ki we ki don kam yang haba ki we ki kwa yang bangan kner hakane kerkom kohan men ko para ngilaban pen khoj ya kana ka temple ka jong oblei ngilaban pen khoj ya ka temple jong oblei ngiyoi ba habau jisu yoi habau jisu rong ha ka temple umdon ka jing sngo bha umdon ka jing kemen namar ba kila pen mong kila pen jakhlia kila pen jot kila pen klumar ya ka ying khoj ka jong u te kum juro habau jisu yoi ya ka jeng em ka jenga ka jeng pi habangi don kum kine ki jeng habangi don kum kine ki pop ki sang klempep u jisu ngau bha dalele u jisu ngau bha dalele habau yoi u jisu ngau bha ya ka jeng le jong ki to gi breu hapo kan tepelu le kum no song klikti shem ngap jar Henry ule ke ban pan khoj ya ka to ka ying ka jungu den mata ka daw la da manga ma piru habang yo i habang isngithu bangi la jakhlia habang la penlong ya ka ne ka danot ka jungi ka tempel ka jung blai ka yeu habang la penlong ya ka ying khoj kentang ka jungu ka jaka sungkai ka jaka wani kendu parlok ka jaka le business klampe bu jisu song jar sngap jar wan ban kta ya pi wan ban be ya pi wan ban pansutom yang apa de pi den mata kadaw ko mau mende sa cisen ngapan kan mau ya pi ngong ya pi yala de ru komju ngim dai ban ap ha do ka klimat ka bau jisu wan ban rung ha ka temple ka junga ka jungpi ha ka temple jung ka balang ha ka na ka yung khoj kentang jungi ban be yangi ban pansutom yangi hanrei mangi ka indala de ngi dei ban shem ka takalat ban shem ka takabu ban ngap ya ka ktin ka jungu ban ban khoj ya kine da kine ki kam ki babha ka ba ngi lakdew haneng ko hanmen ko para ha ka na gasngi utrai ukhot uwer yangi iwei pai wei ukhot wer yang iwei pai wei bangin sim khia kumangi yos ngeu na ka jing pole ka ban kong ki sipau tuli ki kum ki bau bleu la bu apo ka balang ka bau bleu la ai yang ai pi ki ne ki sipau tuli ki kum ki de ki lat ki ba manga ma pi ngila ban pen khoj ya ka tempel ka bangi la pen long yeu ka bangi la pen jakhlia ka bangi la pen jot ki hukum ba kabalang kalabo na kabanta jung ajung pi kine ki dei ki lat ki ba manga ma pi ngila ban pen khoj ya kane ka jing panjakhla jungi ya kane ka jing panjot jungi ya ka temple ha ka jing imarwei ki jonga ka jung pi
Ki sakramen ki bau Jisu dalale bu nyau dalale ki sakramen. Ki sakramen ki bau Jisu la ai yang abade pi hapo ka balang ki de kin lat ki ba ukwa yang ai pi bangin sim bangin pen khoj ya ki ne ki jingmong bangin pen khoj ya ki ne ki jing pen long yau jingi ya ka tempel ka junga ka jung pi ka ying song ne ka jung blei ka badai ka danut ka badai ka jung im breu junga ba jung pi Kijing hikai ki bau lo hikai kidei kita kilat ki bau Jisu kwa yang abad pi bangin sim bangin pen khoj ya kine ki bang la pen long yau ya ka ying khoj ka jungu ya ka balang ka jungu ya ka ying ka sem ka jungi ya ka jing em ba marwei junga ba jung pi den mata ka dau ko hanmen ko para ko semala ba ko khna ba ha kana ka step jar hakadanot ka jungpi duai ban IT yala de hau Jisu menta kabrep ki kmat jungpi duai hau Jisu wat pechen shatai wat penkhi ki kejat wat penkhi ki kti ki jungpi kamet ka jungpi shong be jar duai hau Jisu ong yala de ko Jisu ai boringa bangala ban penkhoj ya kana ka temple ngam kwa hadu ka klimat ka bamewan room hakadanot ga junga haka jing em ga junga haka ying ga sem ga junga po ka balang ga jungi ban be ya kita ki ksoj ban be ya kita ki jingmong hanrei nga hidalade da ka jing ai bor ga jume ngala ban pan khoj ya ki lengba ki jing duai junga lengba ki kam ki babha ki junga lengba ka jing yamap ka junga lengba ka jing sutho ka junga lengba ka jing ej ka junga yalade bad ya ki wei lengba ka jing yarap ka junga ka jing le snei junga ya ki wei lengba kajing burom junga kajing im junga ya la kajing im kat kum kajing hikai ke bamel ai ki hukum ki jume ki hukum jung ka balang kham tame ngala ban shimkhia ya ka sakramen jong kajing phla balang ba ka sakramen ka jing phla ngala ban yo ya kajing map kum kadak kajing pen khoj ya kine ki jing mong ba ngala penlong yeu ya ka tempel ka jong me Dua jajar ko khnab e IT hau Jisu yakine baro klempep ka jung IT ka jung pi u Jisu nuwan ban Kristan u Jisu nuwan ban ai bori pi bat phila ban pan khoj ya ka temple ka jung u en yoro yau Jisu Christ Trong nhìn phla là cái trong cái chừng nghe Lai spa nriu puwei.
Kajing duwai kerunget. Tong ini duwai hablei kupa jungi. Bon sengabi kajing duwai kajungi. Pada hakan kelemat gawan ra ya kajing kuah kajing terang kajing dan kam. Jong kupa bakoi jungi, jong kabalang jungi, jong kepertai barok away, bad jong kajing im bashemet jungi. Nagam tau kupa bakoi jungi, bushop jungi, berkilang dok katkis jungi. Bau mesin jung belai unyalam ki ban pendep laki kam tang nagam ta belai. Nagam ta kespa ane kanu kajing matoi pertai, ni kepat me kutrai. Ngigar pa de me go try. Nagam ta kan hun kristan jungi kibayalum hang ne mentak sengi. Bangin im ya kajing im jungi, ha kajing dai jing mut, ba kajing ni kepat me kutrai. Ngigar pa de me go try. Nagam ta iwe pa iwe nengi, bah kajing im jungi kabaman kasngi. Ha kajing jinjar, ba kajing pensoi. Ya kajing tengen ba kajing kan pam sim belai. Ni kepat me kutrai. Ngigar pa de me go try. Nagam ta kitu na pedang jungi, kiba du ya sim, nakadau kipop krau. Bakin kendit bendreu, bat khot biang yau da kajing kelak bemut basisha. Ni kepat me kutrai. Ngigar pa de me go try. Nagam ta ki breu baro, enda la kentaj ya ki beli tau jengki kaspa kajing sarong, ba kajing sengpa thala. Ne bakin mane tang ya beli basisha. Jala kajing im bahok. Ni kepat me kutrai. Ngigar pa de me go try. Giduai nak bentai kinong pop setelah kepertai kamtame gitu kipat Kristen kejungi napo kebalang senong napo keparis kejungi kibala jungai no na belai kibala jungai no napo kebalang kejungi ai boblai try kan rat un kuta ek donot kejungki kamtame akan ke Portland kinwan pai shu da kejung raikut ban penbej yala kejong kejung em ngikar pa dia me ko try. Giduai nak benta ki bapang besitam masata kebetai ki badan apa hospital ki badang sya sumar yalade nak jingpang baper ki bru ki batiapang haying asem ki bom tre ban pha sumar ki bom yolat ban sumar bom yolat ban yo sumar ban pha sumar yalade giduai nak benta jungki ai boblai dragon rat un kta eki nak ti bas aj ke jungu ken yo ke jingkot ke jingkia ke bapura ni kerpat ya me ko try giduai nak benta ke jing suk setelah kepertai kamtame ke jing yolong kawai jong ki pat Kristen baper jong ki kenhon balang baper bangin yang lang tang kawai ha ke jingej banyale persya ya ki ne ke jing snu ya ki ne ke jing ki bangi yomat ha ki ne kisngi ni kerpat ya me ko try giduai nak benta ki kena school jungi ki kena metrik jungi kerpang ki bedang pan krek nak benta ke exam la syai ke sngi kin sedang ki exams ke jungki ni duai boblai try kan rat un ai yeki ka jingkot ke jingkhia akalang kamet bekaman sem un ai ki kita kabor jong ke jungmo jung perkhat kamtame ban krek kot bha ban kan mau ya ke ke ba ki la krek ki sngi baladep kum juru ya ke ke ba kin sakre ha ki ne ki po ki sngi ba kidang don exam ba bakin laban top ha exam jungki bakin laban yo ya ke result ke babha ngi kerpat ya me ko try ngi duai nak benta jungi wei pai wei kamtame ka jingmut jing perkhat ka jing kwa ka jing trang ka jing angnut ka jing don kam ba marwei jungi ngi kerpat ya me ko try ko blei ku kpa badan bor unong bo unong thau ngiwan ra khma jume kine ki jing terwa kine ki jing duai kine ki jing angnot jong ka balang jungi jong ka jing embassy jungi ba jong ka prathai barok away to ai to penur long yaki lada ki long kat kum kamon ka jume ngipan ya kane lang ba Chris utrai jungi amen Laispa Ndrepundri Namar kajing
Toduai ko para bagai jeng kenya junga ba jung pi kan long ba pediang hu na kemadu belai kupa badan bor baro to tran pediang kenya na keti jung pi na kebenta ke jung yoro berom berketeng jungu ka jung manto yangi balang bako jungu baro kawai tos ngeu hun da kine ke jung kenya kotrai bato ai ba mangi ki baduai ba en mab ya ki pop jungi hi nginang ban map lem ya ki pop jong ki hanmen ki para ki chungi dau kris utrai chungi Amen. utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piro. to ken tiu ya la ki danut Ikan tiu ya ki shau to ngai try. ngui trai blai chungi Ka song hok bat kadai. da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti chingi bat ka ching panem yangi man la ka por bat ka chaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom chukut leng bau trai jungi u Jesus Christ uba menta ulapan ba kanong samaria kanai yu bandi up siap lepa hakadanut jongka ya ka jung jong ka jingej bat hadu kata ulas liang ya ka jingej jongka ula penrhem hapo jongka kading jong kajing blay bat kumta mangiro ngi aingu yame barangkat bat ki angel ngi penpau ya kabor jong me kat ba ngi pen benar Jubaku, jubaku, utrai ublay kipan. Desa wadah kaburom jombe Hosana, Hosana Turun bersajong Hosana da shisha melong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpa dia me to pen khoj pen kentang ya kine ke jing terwa jungi dag ba pha ya mesim jung me kom kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bad kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino ya u badala kaman snobha ula pediang ya gejeng syasutom ula shim yukpu badak baingu yame ula kedia ya u badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kabenta jongpi Haka jukur kom endala ya bam ula shim ya kukuri badak baingu biang yame ula ai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai batbom jukut ya keba en penmi na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kajengmap ikipop tole ya kane ban kan mau yanga kajeng maya jong kajeng nge Kata sin bayi
Namar kata ngi gibat penmenta ya kajing ya ba kajing me pa jungu ngi terwaha me ko trayuk po jong kajing em bad ya ku khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyo yangi ke babit ban yang khma jung me bad ban sakri ya me da ke bas ngoret ngi kerpad ya me bangi ke bayo banta hakamet bad kasna mokres ngin long ki ba lapan ya teli ka we daw men sem bakhoj token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang ha setelah ke perthei bato penjana ya ka ha ke jeng ej rengkat ber Francis ukpa bako jengi ul bad marwen u bishop jengi ka kanhon ke bishop bad baro ke lengdo token mau lem ruya ke henmen ki para shinrang bad kentei ki baliothia da ka bakermen ha ke jeng me pad badia baro ki balaklat no ha ke jeng isnei jong me to priang ya ki sha ke jeng shai kakmat jong me tois ne yang ibaro ngikerpat me barengkat bad kamariat hesoti bakuj kakmi jong ublei ujesa bakuj ukorem jongka ki apostol bakuj bad baro kerukuj ki balapen sngubha ya me pateng lapateng ngin long babet banyo bantalem ha ka jong embom jukut bad benginiro bad pandon borom ya me daw kun jong me u Jesus Christ. Dau lembatu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jungi long ka we jong men sim ba khoj baro ka brom mat ke jungi ro junom la junom amen kum la hukum yang ngi daw nong pen em bat kum bal hikai ngi dak tin blei ngi not banong ko pa jungi uba habneng ka long ka khoj kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka kendeu kumba beneng toai ngi manca ke jengam jong ka bahala ka sni batama bi ngi kerangkang jong kumbang ro ki ma bi ke beles ngi yangi badwad ya lam ngi sha ke jing pen shoy hanre ta perlai ngi na ka bas neu to pen lai ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing spun jong me toai jing suk jing sanya ki sngi jong kenang ba da ke jing rap ke jing isnei jong me ngin laj barabor na kapop bat ngin yo jing yada na ke jing janjar baro kat ba ngi dangap kemilanti ya ke jing kermen bakhoj bat ke jing wat pat jong nong panem jungi u Jesus Christ Namar ka jong me ka long kahima ka jong me ka bor ka buram menta bajunom la junam ko tra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jong ngai api wat pe yaki pop jungi henry yaki jinge jong kabalang jong me bada ka jing spun jong me ta ya ka yaki jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum kamon jong me mame ubin babasan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kanan barabor rengkat bat pi rengkat bat phi ro ong ini terwa ya ka ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi Hak mi kun lang brod jong oblei
hak mi ubukid no ikipop jong ke perthei sukito yaki balakot shaka jung khawai jong ukun lang bron ko kanrat ngam shom hok man rung hapo kaying ke junga kan rei shong tan mekin kamen sim junga kan sakhia hi kamat berkus ngam kris kan ribet kenam ini shaka jung yam bom jukun amen. Ars Pak Lai. Amen.
Kumensim Ukris pun kuj anga, kumet Ukris pun snam Ukris dap anga, ku na krum Ukris sat anga, ku cing shat lepen Ukris pun klan anga. Hapo uching mong chong mi to ay ngandri, wacha anga bangan klat no nami, na unong shin baman to day anga, hatmir ku ching yap to kot anga, pato ong bangan wan shami, paringkat pakiru ku chong mi, ngandup ero emi, chinom la chinom amen. Hakmi ku Jisu bapa batyang tam, ngadem krup akamat chong mi, pada ching trang mushem chakamen sim changa, ngaduai mga karapat emi, pamenchan ku dunu changa, yaw ching sngo ba im chang kachinget, kaching kermen kaching e, ringkat uching kuslay bachasya, na kabentala kipop. Yaw ching e bachaliw, kaching kuslay mensim, ngayay pisan kita kasandali ching mong kodotam, da kabakan mau itu kiktin, kibaw dapat nang itu lupa, las lemba ulakan shpang chongmi, ku Jisu bapa kila sam kitip kejat chonga, kila nyaw shing chonga baro. In pai biang siya kaslash spa iway, kajing duay na kamenta kiling do chongi. Ku Jisu, tupet kajing sunguit ala kajing kiling do, tupendap aki kajing shidhem kabukot, na kabenda kajing kalaba mo chong kinong pop, watcha bikti bila pensle kajing kikin betangit, Baki kita man kasi kamet baklam thok priya chong mi, but ay bakari miyang shintur chong ki kan batcha khalya, baki saukar ang nakasnama kodor tam chong mi. Turi kod kutunu chong ki benam bit berthai, namar kitan kitak bakan jabaning, chong ching longling dok baparnai chong mi. Tukur kui ching tray chong ki bakan si sokar hai, but ay tuk bakshikri kanya ka berthai, kan long ki chong man ching tingan happening ang. Tong ini aduai. Kadba ngi pediang ya kesenjat jong ki badang buri habneng. Balap sa yang ngi wadhang ne aperthei. Dok pu bawan naneng. Ngi kerpat rid ya me kotrai. Baya keba lapen urlong hangi ha gejung maya. Ai ban pendep pura hakikam jungi. Dau kris utrai jungi. Amen. Diang kejung kerku bekerpang kejung utrai. To peniai kotrai ngi kerpat ya gidanud jong kirungai jong me. Baha kejung e jong me to ai ki kisakri jong me ya kane kejung ai. Ba da kebayai sa ha kejung e ya me bad ya kipara marjan kin laban kong ulut ya baro ki hukum jong me. Dau kris utrai jongi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Belai badan bor baro unkur kuy pi. Ukpa badakun pada mensem bakoit. Amen. Amen. Tolai suk id syakri utrai dagajeng em babha jong pi. Isowo yau blei. Nomor Henry Pau. Henry Pau.
Kau buram hau pa pedukun ha mensim bekui kumarah ba menikong kumci mental berobor jenam la jenam amin. En je royal try Jesus Christ